Ha ka 28 tarik u Nailur 2022, ki ar seng ba kynthup ïa ka MPSO Women's Wing bad ka RBYO ki la ïoh bat ïa kawei ka trok kaba don ïa u registration number AS 01 EC 7487 ha Umran, Ri Bhoi District, kaba kit ïa ki bar jylla ki bym don satia ïa ki kot ki sla kiba biang. Katei ka trok kaba kit haduh 18 ngut ki bar jylla, kynthei bad shynrang, da ka jingthmu ban pynpoi ïa ki sha shnong Maweit, West Khasi Hills District. Ka Kong M Wanniang, President MPSO, bad u Bah Ïateilang Lapang, President ka RBYO, ki la ong ba kitei ki bar jylla kim shym la don satia ki kot ba pynshisha ba ki ïoh bor na ka tnat labour ba ki dei ki nongbylla. Mynta ka sngi ka 28 tarik jong une u bnai September, ngi ïoh ban bat ïa kane ka kali hangne hapoh Umran Society. Ba kane ka trok ka kit ïa kine ki bar jylla kiba wan ban wan trei ne ngim tip shuh ïa kata, namar haba ngi kylli ïa ki, ki ong na ba ki la ïoh da ka permission kaba kin wan hangne na bynta kata ka program jong u CM. Te hadien ba ngi, ka jingleit tohkit jong ngi hapoh SP office, hapoh infiltration, ki ong ba ngim don jingtip ei ei kum kata kaba wan. Te hadien nangtu pat ngi la phone hapoh the Labour Department, bad na ka Labour Department ruh ki ong ba ngim don jingtip. Te kumno kine ki ïoh ban wan rung hangne, bad kumno ba them kot them sla ki lah ban wan rung. Te na ka liang jong ngi ki seng artylli, ki ban jur ba kum kine ki jait kim dei shuh ban wan rung, bad na ka department bapher bapher, ka department concern ka dei ban tip bad ka dei ban check bniah, ban peit ba kum kine ki jait ba kim dei shuh ban wan rung katba wan hangne hapoh Meghalaya. Ngi kum ha kane ka jylla Meghalaya ka jong ngi, khamtam ha kane ka Ri Khasi Jaiñtia ka jong ngi, kaba ngi dang dei kata ka Sixth Schedule, ka dei kata ka jaka kaba dei jong kita ki rit paid. Hynrei lada kum kine ki bar jylla ki ïoh ban wan rung khlieh ha kane ka jylla ka jong ngi, kaei kaban jia ïa kane ka jylla ka jong ngi baroh kawei. Kumba ngi i haduh mynta ruh, wat ka census jong ki tribal bad ki non-tribal ruh ka la jan markatjuh. Te hynrei lada kine kin wan buhai sha, ban wan buhai sha kine, lada kin wan trei, lada kin wan rung kine, khlem ki jingtip kiba biang, khlem ki kot ki sla kiba biang, khlem ki permission kiba biang, kaei kaban jia ïa kane ka jylla ka jong ngi. Kane kaba dang khyndiat sien ruh ngi nang ïohi ïa ka jingshah pynïap, jingleh donbor da ki bar jylla ban pynïap ïa Khasi ka jong ngi. Te hynrei kum sa mynta ruh ngi nang ïohi shuh kiba don hapoh jong kine ka trok kiba ngi la ïoh ki mynta kiba la don kumba 18 ngut hangne. Ki ong ban leit shapoh Nongstoiñ Maweit, na bynta kata ka program ka jong u Chief Minister. Te hynrei ngi na ka liang jong ka seng Ri Bhoi Youth Organization, RBYO, bad ka MPSO ngi don lang hangne, ngi pynrem jur ïa kum kine ki jaitbynriew kiban wanrah ïa kine ki bar jylla sha kane ka jylla ka jong ngi. Kumno nangta ruh ki lah ban pyllait ïa kine ki bar jylla na kata ka jaka. Hadien ba ngi la ïoh ban kylli nangne ïa ki, ngi la ban kylli ki ong kumno phi lait nangta. Ki ong ba nangta la shu siew da ka pisa 300 tyngka. Te hynrei na ka liang ka jong ki ki ong ym don ka checking ei, ki la pyllait na ïa ngi. Te hynrei na ka liang ka jong ngi ngi mana jur ïa kino kino ki contractor lane ïa kino kino ki riew cement lane ïa ka company lane ïa briew sorkar, ki MLA bad baroh ki minister ruh ba kim dei ban leh donbor kumne. Kim dei ban wanrah ïa ki bar jylla khlem ki kot ki sla kiba biang. Te na ka liang ka jong nga, kane ka long ka jingmana ba ïa kiwei ruh kiba lada ngin lap biang shisien, ka mut na ka liang ka jong ngi, kum ka seng baroh artylli ka seng ngi jong ka MPSO bad ka RBYO, ngin sa ïaid shakhmat bad ngin leh ïa kaba donkam.